Uwe ubri ubakerteng uthaulenti rengklem nakashnong Demthring West Giant Hills hakai kharwetering nailar ula Mudui daka ejahar syaki pulit ke Jawai Police Station West Giant Hills District hakabai debat ke jingsha rong tu ka tuk-tuk Royal Enfield Hunter 350 jong u ka badan ya number ML05AC 9740 hakibriu ki bomla ban itu. Haka ejahar uba taulenti ula ong bahne ke step perngap jong ka khatwetrik nailar kata haka por kumba ar lai pau beje kila don kibriu ki bomla ban itu ki balawan rung jubor haka yingsa jong u hashnong Demthring bat rong tu ya kani ka tuk-tuk jong u. Kumta ula bu ke jingkerpat yaki pulit bakin tuklar bat yarap lem kenang ban lap din biang ya kani ka tuk-tuk bat ban kiam yaki briu ki badan keti haka ni ka kambaman. La kenturu ya kino ki bayo ini don jing tip ha ka bay day bat kani ka tuk kin ngau bha ban phone sha une unamba ndriu khandai not khandai san lai san khandai iwe ar